Kene kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilus atas im. Kene kilong kimat bakong sam jong ka khubor men tak step. La rakhe ya kalen khu snem bah nyo phawar jong ka sngi Republic ha ka ri India barok ka wei hinin ka sngi. Kwa ka sorka Meghalaya banya mirjimut lang shuwa ban sedang biang bat penya chaplang ya ka project Shinalan Tirel ha Bernihan ong Deputy Chief Minister uba Prestun Tensong. Bat dawa ka seng BJP jong ka Meghalaya ban phat tokin da ka kan hun bam ya shalyang halo ka jingyap jong ki Henry Ngut kinong balati doyong ha East Janta Hills. Kari India barok kawai kala rakhe ya kalang khu snem bah nyo pho ar jong ka sngi Republic hanin ka sngi ka jing rakhe ka bahe kala long Harajpat New Delhi ha ka ba President Ramnath Kovind ula shim ya ka salute na ke kan hon ba ya shim benta ha ka parit ki jing pen itabut ki be itanat bha ha ka jing rakhe ki kan thum ya ka main battle tank jong ki Indian Army ka T-90 Bhisma ka infantry combat vehicle BMP-2 ka BrahMos weapon system ka Pinaka bridge laying tank T-72 bat ka Samvijay electronic warfare system katabut jong kishipai tureu bala aikateng Swarnim Vijay Varsh kapin I ya ka jingale jong kishipai tureu ka India hakakat ling Karachi hakasnem Shajar Khandaspa nyopowei kakan hun basispa alpau arngut kit khat jong ka Bangladesh Armed Force ru kalaya shimbenta hakaparit Harajpat Ringkat bat kari barok kawai ka jala Meghalaya ru kala rakhe ya ka sngi Republic bah nyopo ar hinen ka sngi Hanong ba Shillong ulat ke jala Usatya Pal Malik ulapan her ya kalama jong kari bat shimru ya ka salute na kikan hun ba shimbenta ha ka parit ki bakan thum ya ka Central Reserve Police Force ka Assam Regiment ka NCC ka District Executive Force bat ka brass band jong ka Border Wing Home Guard ha ka jing rakhe ka balalong Hamadan Polo Shillong Hakane ka jing rakhe ulat ula samru ya ka khusnam Utirot Singh na ka banta ka Arts and Literature ha uba Rafael Wajri ya ka patogan en sangma award na ka banta ki kam shakri patwa la ai ha Reverend Dil Singh M Sangma bat ya ka khusnam ukyang nang ba na ka banta ka sports la ai ha u Hameshanya Suyam Habakran haka jingalang ulat Satyapal Malik ulong baka jinglong jingman haka jala kadang longhi kabasuk masan ula benrap ru baka jala kala sedang ya kani ka posnem dak jing kmitlanti bat jing angnut ban yo i baka Meghalaya kan long ka wei na pedeng ki shipau tali ki jala jong kari India ka ban keu shaprang haka shipau snem banwan Ya ka sngi Republic la rakhiru hakiwede ki benta jong ka jala Meghalaya nin ka sngi ha West Khasi Hills u Deputy Chief Minister uba Prestun Tensong ulapan her ya ka lama lairong jong kari bat shimru ya ka salute na ki kan hun ba ya shimbenta ha ka parit bakan thup ya ka District Police ka 4th MLP Battalion bat ka District Home Guard Haka jingra ke ka balalong Hare Subel para North Garo Hills lapan her ya ka lama jong kari da Menteri Katnat Water Resources Home Guard and Civil Defence uba Brolding Nongsi ubala shimru ya ka salute na ki kan hon march past Habak mera ya ka jingra ke lapan long Hamadan Yeleka jong ka District Sports haka ba Menteri Katnat Transport bat Urban Affairs uba Snyaw Bhalang Dhar ula shim ya ka salute na ki atli ki kan hon baparit Kat ba ka North East Frontier Railway NFR kadang up ya ka jubab na ka sorka Meghalaya ban sedang biang ya ka jingshna ya ka lintirel na tetelia Shabernihan ka balapan sange mentala palat laisnem hendrai na kaliang ka sorka jala kala benshet ya ka jingkit kli ha ka bor penyat jong ka Ribhoi District ban pet ya ka jing sedang biang jong ka project shna lintirel Deputy Chief Minister uba Prestun Tensong ulong baka sorkar ka kwa banaya mirjumut lang ya kani shuwa ban sedang biang ya ka project bat pinya chaprang ya ka bat menta kadang up ya ka kaipon na nongpo kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubo Laitali kijing belian bangi baro ngide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjenga iway na iway pan. Habay dan lang hajo.
Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kejingpang COVID-19. Ban peteng biang ya ke kubor. Menteri Katanat Kakoi Kakya Jongka Meghalaya uba AL Hek ula ai ke jingkershan ni ke jingdawa jong Presiden Keseng BJP ke jela uba Ernest Mauri uba ladawa ya uba Lakmen Rumbui Menteri Kampo Iye ban Her Shukino bat ban penlong da ke jing toket bamya syaliang ni da ke kenhon bamya syaliang halor ke jingyap jong Henry Ngut kinong belati dawyong ha East Janta Hills. Halor kani uba hek ulo ongru baka seng kan se kendu yo menteri rangba ban penbor ye ba un hukum ban penlong ke jing toket ke bamisha liang halor kani ke jingja ka Committee on Environment jong ke yang doba thawan ka Meghalaya hanin kasngi kala penlong ya ke jingle jurip halor ke jingkala rong blue jong ka wa lukha kani ko committee kala khan ban penlong ka jing jurip ka babnya bat sani bha halor ka jing jabo jong ka wa lukha ka badon ha East Janta Hills ko committee kan sapanya ka kaipon na ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB bat ka Central Pollution Control Board CPCB kanang ban la banyatai ha ka yeng dorbar thawai laong uba Himalaya Shangpliang ka Meghalaya State Pollution Control Board kala jurip bin pabin da ka jinstat science hadien ka jengkala rong jongkawa haka sin baningkong haka snem arajar hinyo bat ka kaipot ka kadaw baday na mar ka jingti pathar yu udoyong klem da board ikikendon ka science baka ka sakalalong ka babun palat ka asin hadin ba ka jing IT ka COVID-19 kala yad kaptuk anisi ha Meghalaya layo jing tip ba ka East Khasi Hills kadai ka badon buntam kinong tre ka koit ka kya ki balawan shakhamat ban IT ka bat ka Ribhoy District kadai ka baduna tam ha ka ba na ki South Pa sabo khandai ngut kinong tre ka koit ka kya tang shispa prapon reungut kila IT ka haba pentip yakani Additional Director Jongka Health Services Dr. SS Nongbri uloong baka Meghalaya kala kenjo shapalat hendreo pau na kashispa ka jingdon kibriyo kibaladap aya ketika bakan thup yaki arhaja praspa hinyo pau saungut kinong tray ka koit kakya Dr. Nongbri ula pentip rung basyan ke jela kan sayo shu salai pau saw hajar tali kitawai tika ka Assam Rifles kala penlong ka jing IT ka COVID-19 ha DGAR headquarter ha Lightcore ha kala skin play but la play yaka da Lieutenant General Sukdeep Sangwan Director General ka Assam Rifles ha ka jing don ringkan ki officer jongka but kinung tre ka koit ka kya ki badon ha ka headquarter jongka DGAR habakran ha ka jingalang Director General urayaro yaki doktor bat kinuyaram ki blashim yakini ka senjam bat penshlo ru yaki wei bat aitika bat banbut ru yaki kendon jingada kumbala pinmi dakatnat Health and Family Welfare ha Meghalaya hendriungut kipriu kidang yo thamaya ka jingpang COVID-19 hinin kasngi bat khat armut pan kilayo jingkoin ka jingdon jung kipriu ki badang shitom kalong khandai pho prangut Director ka Health Services ula pentim banakini hendriungun salmut kidai na East Khasi Hills iway na Ribhoy but iway na West Khasi Hills haduk menta baro kibalakoit na kajingpang kilong katlai hajar South Pa khandai phondriungut but kibalangat ha kajingpang kilong baro katlai hajar hinyos pa South Phongut kapto ka kubor kalakun nak All India Radio Shillong